Kaseng KSU Ejentel District Unit aka khatnyo tarik unailar aja rapsau krali banjurep yiki border fencing lani ki jingker khaput ki badan posh nang lailong badu ban aim sem ki southly ki darbash nang khaput ki bukan tup ya ka lejri lahalen hurai bat hingaria ki jeng aim sem banjurep kalong halor ka nongrim ban perkheng ya ka jengwan tu ki khar bangladesh hak bakum kan ka por bakari bangladesh ka tan plen ka jing sinjar ka khadar hagan ka sngi kaseng kala yo ban pelong ya ka jelang ka shnong hurai Hakabal Shemata da Baro Southly ki Darbar Shnong ki bamikmat ki Wah Shnong bat ki Secretary Shnong bat kumjuru ki Laitili ki Snat Rekam jaga Seng kata ke KSU Lejri Unit KSU Hura Unit bagi KSU Hingaria Unit Hakani ka Jelang ka Seng rengkat unit bagi Darbar Shnong ki Leyok banja ther bat Yamir Jumut bat kumdu ban perkheng syusyu ya ka jengwan tu juki Mandari nepak Bangladesh syakani kari Hakajakran bagi Darbar Shnong bat ke unit la suthu bahaduk mentah ke jenglong jengman hakitan kaput ki bakini ki Darbar Shnong ki don kadang biang ndai ka sudan tang ke jenginjar hakakam khai ke pateng kasang kala yoru ya ka jing sngau na ka KSU Hungaria unit hakabaka than bat Shnong Hungaria ki BSF kim chim song satya ki kaput ndai ki song haki jaga preng ki jaga ke bejengai na pok ki kaput kata kembala ni 100 kilometer na pok kaput Pakala pen pauru ke jing mana ki than ki sai kham yorong ba ki khar Bangladesh haki por ki balalai pakala judanru ki brio bot ki kunhun ki balong ki dalal ban penrung ki khar Bangladesh na ka jakaren suthu jungbot lengba ki sebai rupa ka sanction ka sahyar khnang sigani ka than banya selok karpang ba ki ni snong khnang ban la ban perkhing ya ka jingwan rong ki mender ka sangha kan ka sngi kala yo ban jungo ru ya ki BOP huroi pailong baru la yo ban yamir jungbot bat ki he ka BSF ki badan hakate ke BOP so ban jurep ya ka border fencing haka jakran badu SI jung kate ke BOP ule thuru badu menta 4 dan ke jing rung tu lagi ya pe perman na ka por baru le thuru ba syak don hi kita ki dalal ki bale ya ki ni ki kam ban pendung brio na Bangladesh ba dia kan la dalap onle da ka bateng kaseng kasahyaru ji katukan likisnong khaput baga Bangladesh akini kasi ke banwan ke bakan thup ye ka kulyang donaskor dona omblu amperdet akabakini ki long ki jaga ki besai lailan ba jong ki khar Bangladesh banan rung lengba ki dalal kabakhadu kaseng kan yai pe perman bat ru kan yai ai kakti kamon ketika dang ki terbasnong ki badan ki than khaput kaseng kabur ke jing maham ki parado prasnam ji ki kisnong khaput ba kembet setia ban rong sabar ke jingker fencing hakaput nambar bakat kum ke yathu BSF bagi khar Bangladesh dan ki Bangladesh border guard kila yo jingbet ban set bet kat ki batam yo uput ya kelang ki BSF jongkari India ru kila yo jingbet ban set bet ki khar Bangladesh lele ki wantam sepo uput sam jongkari India tekam ta sang kan tu ki paradok parasnam bakamdi setiaban jam sesilyang jongka border fencing te ngi kwa ban penpong ne ngiat bana kaliang jongi kumka KSU is Janchel District Unit rengkat bat ki nong ki kam jongka sang hi borok kawai menta kasni ka khat new trik jong benai Agos mentau senam arpo sau ngi kum ki khat jong KSU ngi ok ban hangni ha kasnong huroi te mene kapor bangi wan ngiyok bani song jinglang bat ki noi lam snong ke bangi lekhot ngil aju tip lang ba ki sithi saki sau tli ki dorbar snong bagan thup ya ka snong hingaria ka snong huroi ka snong lahaleng bat ka snong lejri te hakne ga jinglang jongi hang te ha government LP school hang te ha huroi ni wan hang ni khnang na menta ka kunrum keram ka jingjia ka jing umsnam ka bami ang te hapo ri Bangladesh te mentangi don ang ni apa ka border fencing ka international border ka India bat ke Bangladesh ngilyo ban ya thir ya tai mane ka jinglang ka jongi hang te ha huroi bat na kaliang jongi kum ka KSU bat kumju ki rang bat snong ni ai ka jing trelang bat ka jing snok tilang Nomor ketiga jingjia hang te ha Bangladesh kawan ra ka jing chongsir bat kawan ra ru ya ka jingma yo le si ba ketiga jingjia ba ketiga jing umsnam hang te ha po Bangladesh kindon kinong Bangladesh ki ban yo ban rungtu na kini kisnong ki budan hakaput jangka ri Bangladesh te ngis nong kemen banong bana kaliang jong ki rangba snong ki sau ki dorbar snong ki long ba na kaliang jong ki kum ki dorbar snong
makiru ki klam ailat ki pei ngor bat ki pei husiar ya kene ka jinjiang te Bangladesh baki mailat hi darele ya kit khar bangla bikin yo rung sipo upur sam jongker India bat sipo ke jela ke jongi tengi song kuman banong bakani ka jing trelang jongki dorbar snong kawan ra ru ka jing singain nungkong ya ka snong ka thau jongki bat kumju ya ka ri bro ka wai te tang sumi namne na ka jinglang ka jongi hang te ha po huroi milio ru bani song jinglang kendiat minit bat ki BSF hang te ha hang ne po la haling te ka jing song meeting bat ki BSF ha ka hang te ha kam BSF ha la len na ka liang jong ki BSF long ba na ka liang jingi mentang la perkin tangai kerkum ka jing tha jong ka sarkar pedang ba kinamalan dalele ru ba kinong Bangladesh kim yo bandrung sipo upur sam jong ka India bat kerkum ka jing thu jing ki BSF ki ong ba hadu menta ka jing song suk song sain hakini ki jaka kalong menta kampon dot kuno ka jingja kampon don hi kuno kata ka jing thumu rungtu jong ki khar Bangladesh sepo kar ki jangi namar ki ong ba na kaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu borung na India sha po sari Bangladesh ki pertar tin la kim sangap kita kinarung ki haban ai bet da ki haban set bet da kuli tene kaliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB ni ki yo ya ka order na po sarkar pleng ki ong ba lada dan menu na ki dong Bangladesh ki bandrung sipo ka ri India lang ba kini than kapot ki kini ki BSF jongi ki yo ya ka order ban set ya kita ki bawan rum tu te hoi habang yo ban snyo kita ka jing ikan ban kita bat ki ni song thu ba ka jing song skan kini ki jaka kalong dang biang menta kampon dot gono ka jing huri hurang tene kaliang jongi kum ki issue ni pelpau beling iwan hadu hang ne bo border fencing namar ngiru ngidon ka jing snyo khia bakrao na menta kata ka jingjia hari Bangladesh namar yo le se lada tang da ki katu kan ngut kin yo ban manrung kawan rai sai ka jing ma ya kari bat ka jai pendiu jingi khamtam ne ka jalami khaya khamtam ya kan ka than east jan jai district ka jongi te kam mau phi ba ha ka tu si khalai tarik ru aswa bingin wan chene la pentip ya audisi east jan jai ba menta ka si khan yo tarik jong ma kos apho opsau in lek banjuri ya ka snong hingria huroi lahaling lijeri bat sekene ki thain border fencing te hoi baling snokya kum ong mene karkum ki lat pathai khobor ba ki social media po ki YouTube po ki WhatsApp po Facebook POE ba nangte na ki thain dau ki khar Bangladesh da ki spa ba ki hajar ngut ki mut ban trung jubor sipo ka jela ka jongi andre kumba ong na ki nong ilam jongi ki ba naneng ki ong ba ka ngimoilat dagle ya ki Bangladeshi ba kin yo ban shong na balong aslum ya kini ka jela ka jongi te nakaliang jongi kum kaseng na kata ka jing sukhia ka jongi ngeman si banwan sikini ka jaka ban slok bat ka ba chnong bat ki no ilam chnong ban slok bat ki bang kini ki BSF ki ba ki security force jong ka ri ka jongi te hadu menta ni song tanat ban ong ba kampat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bar pahara bat kumju ka jing perking jong ki trash nong ta ka jing tray ki dorbas nong kublesibon tang katahi ka message na kaliang jong ka KSU na kumrong ba senong jong senong lahling kanu ngadap daga jing sengau komen jing sengau kro wa kini gi sing KSU unit jong ka East Jantia Hill District Kleriat wadawan kile dawan emensen cucu i lemba kebor yang ki kamwa kini ki por ke badep ki sising arsngi setiau artiau wa BSF wa i ke chnong kam ka darbar chnong em ke jingi kre langi adu wo perngkhingi ye ka bodar hi woro ka wi nini ne chnong yong i mat kam ju le nagini ki khap bodar nadu hingi ria ter te chedu lejri i kam ke chnong kanu dap i de jing sngo komen wa kini KSU dawan e mensen cucu i wat kam ju le wa i ka tu dang em chu ke te jing sngo khia yong i wa os kiat i kam gari yong ki penar ke ri jong nyau trap kanus ngau kemeni wa ke KSU le dewan jurip ye ni ki thagu yong i dewan yo ko di khmat yong ki wa os kiat de jingit trelang yong kini ki chnong wa de em ke te ke jingi songsuk chongsang heni po
ri bat hapo celah hi borak kawi ngam em konten video kelam tangani kublai cibon kam ju re yaki SU borak kawi oi arle to haka bayadai bat kena ka kam ke ba nakaliang ka KSU Clariat Circle mo ka East Giant Hills District kala wan ban yu kejat haka senong jongi men step te nilai yo banya tai ya thir sani halor kena ka kam ne market kum ke jingwan jongi ki wan ban ai men sim mingi kum ki senong ki basyong hapo ka border area te ka bayadai bat kena nakaliang jongi ka dorbar senong ru mila perking ya kena ke jinglong jingman hapo Bangladesh tena kaliang jongi ke dorbar senon ngim ailat yaki dekhar Bangladesh kin rung bat kin tur sepo uput usam jongka India tena mar kata ngi airu ke jingyara yaki BSF ki bapej bakmi ya ka boda kila tresitom na kapor se kapor ban perking khamtam hakini ki sngi ki bamenta ki ba don ke jing huri hura hapo Bangladesh na kaliang ki BSF kila ai ke jing penyor pha haka biadai bat kenika border ke jongi hapo ka area senong jong ke senong roi ting ai kublai ki BSF leng baga jing trai bat ke jing perking ke jongi hadu baki nong Bangladesh kimla bandrung wat sejan jong ka fencing jong ke India tengam don da kumwei pat tang kine ki kantin ki bakhendiat ngai ke jing kitbok kit ruang ye ki BSF ni ka dorbar senong bat ye ka KSU East Giant Hills hibarok kawai kabala simkhia ye kena kakam te kublai sibun bapinang ya sakmat ke nang biang ke nangkong nang shop nga ku murang ba sinong jong galejri nagaleng jong ngaru pan paw ga jeng sa ngok mo ga jeng ai kublai ya ka sengkesu East Giant Hills district ma kabala wan mahne kasngi kan nyatrik nagabanta ban yatai sani hakabade bat kan ka kam ka bangi yoi ba kadon ke jing ya umsnam cha kari Bangladesh te nakaliang jongi ro ni sngo komen sibun moy ke jing ai jingmut jongki namar ba kane ke jingwan jongki kelong kum ke jing ai mensim nagabanta ban pitlem ya ka banta kari ke jongi balait na ganu ke jing sngo si te nakaliang jongi ro ka snong lejri aga jing trailang bat ki sinong ki thau mo ki BSF kamtam ki ba de ki nong yada yangi ki kaput ki panpaw jing sungu ki ro namar ka jing tresitom jong ki met bat sngi kamtam ka jing duty jong ki badan bej ha ka badar na ka banta banjang ada yangi ka jela jongi kumju ya kari hibarok ka we te ngai kublei ya ka KSU sisin par kumju ra ya ka kumju ro ya ki border security post ki ba don hane ha badar ban yada yangi kum kinong song sinong jong ka jala bat kari tanggi ni kentin kendiat seban ai kublai sibon